Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Primary Health Center ka badon ha Shnong Maukliao Kemrang ka Shnong Sharum Punursla bar ka bahap hapo ka Hima Sora ka day ka PHC ka ba Aijing Shakri ya ki babuon tali ki Shnong ki badon ha ka tay ka thain kuntup ya ka Shnong Maukliao Kemrang Terngay Maulatang Suktia Nongla Mausiang Ay Kalbari Dengsiar Rana Nongjri bar ki way ki Shnong ki ba Marjan Hakapor ba pli nengkong ya kani kejaka Aijing Sumar kalalong ka bayaj bay ya renti klem kano ka jing knyum na kaliang kipait ba nrai day hado bala pen keria kam no ya ka Dr. S Pakma kata hau no pra arajar khat khandai ki rukom tre kam bat ki jing sekri jong kate kejaka Sumar kelas dang ban ko nakadaw ba omdon Dr. Shu kat kum ka jing ethu jong rang ba shnong ka shnong Maukliao Kemrang uba rebirth riatam ula ong ba kipait ba ki kendo jing ha ba ki lej ban sim dawai nang tei namar u doktor ubadai ban Aijing Shakri halai lengkot PHC ru wantang arsen siteo te habia dei bergejing tuna jong kani ka PHC nang kaleng gejongi kum kinong yalam snong khamtam na kaleng jong kedor bar snong Maukliao ngilai perkhat isibun ki jingmut ki ba na kaleng gejongi ni thrang ban penpau hak sarkar bangidon ki jingdun bang yei ki jingduna hapo ka PHC te habia dei bat kani na kaleng gejongi kinong yalam snong ngilai wani kendu hagini ki sengi bladep haga arpunyo tarik jong benai basan arjar arpo halor ki babun ki mat ki bangyo I ke jing duna hapo ka jing peniat yakani ke PHC te kabenengkong kalong ba habia de bat ka jing bat ka khubor ka ba layu I hagi social media ba ki pen sapriang ya ka jing bamlong jing bambait jing bamrti bat ka jing bambiang social distancing habia dai bat kinong simdawai hapo PHC Maukliao ang ni te na kaleng kajongi kinong yalam sinong nila sim dakawai kasur dakawai garai bangin yalai ya kendu ya ki doktor bat ki staff hapo kanik PHC na kaleng kajongi indang ila wan ya kendu hang ni bat ki doktor bat I doktor bat ki staff ki badai pej yang ni po PHC ngilap baho cadon kata kajing teko te nengkong indang ila ya penbait lang bat I doktor bat ki staff mengisyong meeting meni perkhat habia dei bat kata kajing bam kajing kata kawi poin nang benengkong ka kajing bambiang ka social distancing te hadin bangilai kendu adin bangilai penbait ha kata ka arpunya utarik te nakaleng jong ki staff bat I doktor I ong ba nakaleng jong ki don kam volunteer te nrai bre nakaleng jong iro ngim sim lakular kum kinong ilam sinong namar ngihap ngiong ba ngihap an penbait syua ngihap an yalum syua bat ki volunteer sinong bat ki volunteer bat ki seng bhalang napo sinong bat kinu kan jaseng te hadin pada ningila ya penbait hakaju hi kasengi namar nglalum lum meeting kerki bat ki volunteer sinong bat ki dong ilam sinong bat ki seng bhalang sinong te andang ila lum kerki ngila ya sim da kawe karai bangin yalik volunteer po PHC namar ngiyo I ba ka social distancing habia dai bat kinong sim dawai nang ni po PHC kamlong si sya kata ka babyang namar ba ngiyo I hapo kot kubor ngiyo I hagi group bagi forward ki parlok ki parnong sinong ba kajing sim dawai kalong ka ba turmur te habia dai bat kani nakaleng jongi hadin bang simrai bat kini ki seng phalang bat ki volunteer ngila pha ki volunteer syani ban duty bat volunteer lang nam ta jong kani ka kam nrai paden la poi hang ni po PHC nakaleng jong way na ki staff po PHC hang ni ukantaj ya kani badu ong syai ba habia dai bat kani kimpat la ban sim ya karai ki hap ani syong meeting syua te nakaleng ka jongi pade nakaleng jong ngau nong u matabor jong kani sinong urang ba sinong jong sinong Maukliao barengkat bat ki ST member ki belaiwan lang barengkat gini ki volunteer ke bangila pha laingut namta ban volunteer habia dai bat kani social distancing ti ngilai keren da ka phone bat I in charge I badai pej namta jong kini ki staff bro khoi namta jong kani PHC ti ngilai keren da ka phone ngidon kam tang approval bangin yo ban yo duty ban yo yarap namta kini ki staff ki badan hang ni ban penbait namta social distancing ti henrei pada nakaleng jong I ong ho kabiang palat kata kajing perkhat jong I borsinong ti nomar ba mai imdon lang hak ta kajing penbait jaga arpunyo tarik ubenai basan ti hakata kapor nakaleng jong I ngi sya no ngaong tong ini ap no ye doktor bang ini keren tikena ya kani ka
ya kani ka bani le nam ta kani ka social distancing ti ndang ilaya up ye tai doktor ndai la poi chani ngalaya keren ndang ngalaya keren ye doktor ngalaya kendu po kamera ka jong ti doktor yong ba hooj toy gila poi kita volunteer to pha no kinya pekin volunteer no nam ta kani ka kam ti ndang ilaya ndang ala khot igiti volunteer pekin yawan chani sakmat udon so way staff nang ni batre hang ni ti na habia de katangan pan pau kerteng ti nrei ngan shu ong nomor ba nakaleng jong ukren syai ba habia de bat kani nakaleng jong ngimpat don kejing tip ba nakaleng jong ngimpat don kejing pen baik lang henrei pada ong ba ngini syong meeting ngini perkhat meeting syong ngini perkhat syong mangi ban sarai blada don kam nem don kam ban ya le ban ya trai nam takane social distancing hapo kani ka PC ti ngi pada ngisim garai habia de bat kata nakani kadau ba ngiyo ba kani ka social distancing hang ni po PC kambiang kata kawai bat sakawai pada kadai halor ka ujor ba kinong syong bat ki parathan ki jongi bro khoj hang ni kila pensngeu ba umsingan ban sim dawai na po mokleo namar ba ki yabun palat kinong sim dawai hang ni kumbalong hakini ki por ki bala dep shua ka lockdown dan shua jong kane covid-19 hakini kesnem arja ka pra arja kandai kim palat ya kesis pa angun kumbalong hakini ki por ki bala dep shua ka lockdown bat hadin kane ka lockdown kinong sim dawai nang ni po PC kim du na shu ya kesis pa angut ki tam ya nang kesis pa kila ban po sis pa san po sis pa prapo hapo arspa ting badia katangan nomor tai start mga handrei nga keli na ki staff ki ba isim kerteng hang ni po PC di habia dei bat kata pada nakaleng jongi ngisngu thu ba kajing ka bakrau habia dei bat kani ka ba habia dei bat kani ka jing sim dawai jong ki parasnong jongi na po sino mokliau bat ki than ki jongi bro khoj ki badai no po molatang terngai suktia nongla moseng nong jeri ding siar bat kiwi ki sinong ki ba ngam la banjer kerteng hang ni kapor ti abia dei berkata nakaleng gjongi ngila sim kata karai henrei nakaleng pada jongki ni ki bor PC badai pe yang ni pada kim pat la ban ai approval ti kumbalong menta pada kajing sim dawai yang ni po PC kadang long turmur bat habia dei bat kani kajing long turmur kalong betang habia dei bat ka social distancing ni ti haba ka sarkar pada nakaleng ka sarkar kala bu kejing mana kala bu kejing maham bangi dei ban penjingai la dei ban le ya ka social distancing ka bangi dei ban jingai sisi metar na way bri ho way bri ti hendrai pada nakaleng kejong kinong pania chani pada ngi itang kata kejing turmur ban nakaleng yoki kimla ti ngakwa kin ban kentu yak sarkar kata ka banangkong ba ngidon kam ban yo nangkong ya i doktor in charge hang ni po PC namar bangi syam jing ba ladang indang don tang iwe i doktor lani dang indon tang ini doktor temporary i doktor basipor kemalong matang iyo i doktor ibana po lai lengkot ti ngam ko aman panpau kuteng ti ini i doktor idei i doktor iba tre po PC lai lengkot bat nang ta ro iwan sachani po mokleo kata kajingwan kajong i kalong baitang arsin citayo kata kadai ha kasengi monde bat sengi Wednesday kadai ka sengi nangkong bat ka sengi balang ti khani kadai pergi jing sim dawai ke jong kipai ba lada idon i doktor tang asin citayo kalong bakta si kadai sibon namar boleh namar ba kumalong hang kipor ki baladep ngidon i doktor ibadon be nadu Monday to Saturday ti ini doktor ibaladep ti ngis ngokumen sibon namar ba nakaleng kipai ba kiyo kejing sumar ke babiang habede bat kani ka koch kia tenrai pada le kum hakini ke por lanot por kordit kabaki briu kim la syu ban sim dawai na penusla ban nu silong kino bron kam ki don kam ya karpas ki don kam ya ki jingtho ki bak sarkar ka ai kenang bikila ban sim ya ki dawai na kita na kino ki hospital ki baki temu wan lej tenrai habede bat kata pada ki paj ba ki kendo jing ba kum hakini ke por namar ba lan le penusla lan le silong kakam ka ba namar ba ki jenjar ki semjing ban yo karpas ki semjin ban ya lenti ki semjin ban syong kali ti na kata kada baro ki than besani jong kani ka sinong mokleo jong kani ka than mokleo hibro koi ki wan sim dawai ki dipen lani ki syani betang hakani ka PC ti ki babun kinong sim dawai na kata kada ti hakani ka por kumenta nakaleng ka jongi bor sinong ngi kentu ban ngi dawa na ka sarkar bala kumnu kan penbiang no ya i doktor
iba permanen lah ni doktor bapura jong kani ka PhD kenang ba ki paj ba jong ka chnong bat ki paj ba jong ka thani barok away kin yo ka jing syakri ka bapura habia de ibat kani ka COVID-19 kam tam ti nakaleng jong ni syu abortion habia de ibat i doktor na hakasnem ka baladep ngila dawa ban yo arngut ki doktor ti hendrei pade nakaleng ka health department kampan reply habia de bat kata ka jingkeli ka nakaleng jongi ki dawa ti snem ki baladep ti menta pada ngimpat yok ban pha ya ke official letter sia i DHS nang man pan biang sai we si ni doktor in charge kenang ba nakaleng jongi paj ba kin yo kata ka jing syek sakwe pada ka jing don kam hang ni po PC kalong bai ba nakaleng jong ka sarkar kala pentikna ba haman lagi jaga sumar haki PC ki CEC bar kinu ki health center ba kindon kila penbiang nadong syadong kila biang nadong syadong nrei pada ngi kwa ke ba kani ka PC ke jongi kin biang kita ki lat jing ki kita ki tiar jing sumar habia dei bat kani ka COVID-19 kenang bagi paj ba kin yo kata ke jing syani pura na kani ka PC kata ka de jing dawa ka baar na kaleng jong ka borsinong ke jongi kani ka PC ke jongi kampat yo ya ka ambulans kat adu mentah kipor pat nakaling ka borsnong hinadu ki snem ki baladep ngila dawa ba nakapor sa kapor baga sarkar kan penbiang no ya ka ambulans sapo kani PC kumbalong mentah ki pajba kiba melak suban sumar ni po PC barabor ki jupa bandai sipo penusla andrai pada ka ambulan ngimdon ti habang ngimdon ka ambulans pada ngisim jing teng pada kidon gini ki balak sukhun ki kenthei ki bawan ban khakun ban khakulung hang ni ti hakum bad ke jenjar nakadaw nyong kasniu ko surok hagini sitel hagini ki lenter renti baki nyayat baki syong kali ti nalor kata saka ambulans ngi nakata kadaw ka ngidawa baka sarkar kan peniyo no ka ambulans sapo kani ka PC jongi kenang bagi paj ba kinom yekendu jing su nakapor syakapor hagipor ki banwan Hakasi thodi yang jong kata yopat kata ka santrik ujilio arjar arpo ka sengki samla puli Khasi Students Union South Khasi Hills kala yo sngo ya jing od jing nam jong ginong shong shnong halor ka rukom trekam jong ni ka PHC kumta kila lek ban jurip ya ka bad kila lap bagi don tang laingot ginong tre hang tei ki balai tho ba man la ka singi ginong wan sim dawai jong ka outpatient department kila pek hi da ki nurse Tiket bangin ang ya nanti suwa bangin rong hapo kanika kemrang kebadan mokliau ti ngimut bandai ajarap yaki khendiat ti kumno ngala yo i khliak kuno kodon kasi isi ti nak liang jonga ngalong yo presiden baya kini kibon bot bang yangi bang nyerik pet khendiat ya kata kasi isi ti kat bang ipoi ni pede kal pen lingok kalong yangi nang ipoi kan ke hospital ngilap badon tangki staff ti nak liang jong ki insya cang liang ki doktor ki ba aji sumar kimdon ti ang ni kalong kai ka ba ngimlak ban pedang baik kalau khobor basusi namar ba kat ke hospital dan kata kasih isi ke badan hakini kisnong kat ke PSC ke badan hakini kisnong ke marjan ki bakan thup kom ka nongjri ke baladon syaki hendus pa news pa yeng nang ta kum ka ni ka mokliau ka kemrang nang ta ka terengai suktia ka molatang ka dingsiar bakarana ke labon kisnong syani ke cross daki hajar ti kamut kalong ka ai bang nak dia jongi ka sengis ngolingo ba kumno hakan kono ka por kamut kilat jeng sumar ke doktor ba kinos ke di bandar ha kan ke jaka ke bikidon ti hendrai habang poin ning i ba omdon manuru hendrai tang ki staffi ba katar kala yami trai kila ya syong no sidukan sya namar ba ki insya simdon ti dai na takadaw ngi han ka por ngi kerpat ina kaliang jong ro ba snong ro penpau hi ba hang ni kimbiang na dong hadong kamtam nakati kijaka ka babon kinong simdawai kumbalong hakani ka por kat bakanang ya kani ka pandemic international lockdown ting yu i bak pertai bro kalay khore kalay khi hak biade bat kani ka COVID-19 ka khlam ka bawan sar keleng-keleng ka bakta hakani ka jala ka jongi bat ka ju ka por ngi i ba kati ka basati sharum ka de kamtam kanong jiri ka bedai ka bordar ka bangingim la ban sania namar hakati kijaka kin sabon ki priyo ku benyarung yami te namar bakani ka don kani ka jing khangdam bakin le chapo penusla ka sitom tige brobor hi bro khaja kani ka por menta kiwan hakani ka kani ka PC hang ni po mokliau tingi kerpat ya kana kaliang jong ka sarkar kamtam nakatanat ka ko chakhya bakan sim khelam ban pejlam ya kani ka jakak badan hang ni po kamrang ban mokliau ba kan sim khia ban alam kata ka jing syakri ka khambiang
bat ngi ngau si ro kalong ba ka jing tip jongi na orang wa sinong ngi sung thu ba doktor hang ni iwan tang ba kuno arsin hakashi tayo te kataro iyo ban sumar arteli ki jaka sumar kawai siya tay siya lalangkot bat kawai siya ni siya pumukliaw te kani kalong kapen artatin yang i bangi siyam ni i baladadon kano ka emergency case ani kano ka serious case kabawan banra ipapang ki basitom ni sila ban klano ang ni ladam don ki sumar pabiang ti kata kalong pelengko yang ini ta kadaw ngi kerpat yakinong mikmat kamtam ya MLA jong kathan jong isini bat hakaju kopor ya MDC ru badai lang hakaju kopor na haka ni kathan ki jongi bakin nyakran lam ya kasurkar ba kan subha ban ai kaktiga diang menyerap lam yakini ki sinong sini ki bala bon dak hajar ki pat jong sinong kamtam ko population ko bala bon hakini ki thaj tena kaliang jongi ngi kerpat jor bat ngi dawaru na kasurkari bahkan aru ya kata ka ambulans ka jing syakri bapaka hakani ka PIC bodana po kamerang pemukliaw tena kaliang jongi mo kani ka dinyal enti jongi ka bang ikwa ban trilang nang ni syakmat bat kani ka sinong kamerang pemukliaw kanang ba nakaliang jong kiru kinla ban pentip syangila don kinu-kinu jing mangiru ngirap yaki bat kamtam ba kamtam ni ka por ka bangi badon kani ka jing sar kani ka kalam COVID-19 U Presiden ka KSU South Khasi Hills usamla Reebokstar dingdo ulaong baka KSU harengkat ka jinge trailang bat ka borshnong kinpa shitino syaka office jong ka Directorate of Health and Services bandawa na katanat ka kot ka khia bakan penbiang do mardor ya ka jingdon kam baro hapok ka tay ka PHC ka ba ai jing shakri ya ki bobon teli ki shnong ha ka tay ka than Nilaiwan menta kesengi banya pek ban khmi hapok gani ka PHC hapok mo kleu rei nim syam lalap bandadon kinu doktor kibandon hagani ka jaka sumar baragawiru ngala kali baki in charge yung impat don idang sumi mene tenreng nilai kali ba na pok staff yung ba hagani ka hospital syam ladon uta doktor ba permanen lane doktor permanen tedei basuan tang arsin stayo kumbala batai hi sodar snong o irang basnong tedei na kata kadang ngina kali ang kaseng ni sukun tujur ba ngilasim mi garai ba kunju ba irang basnong jong ne ka mo kleu bangin penbiang no de jingtho spok ka DHS bangi kuai doktor Bapura kum bangi latip neki staff bai doktor ilami na du usnem arja ka kandai kata hapok ke Desember pad hadu kane ke kenti kim pat syam yo utau doktor permanen tengah kami lenti ba kane ke nginum karpat ya ka liang jongki nong mikmat nrei ki dei ban sotho ya ka kamram bat ngin ka liang aseng ru ngin sim ya ka kamram ban ngin pendep ya ka kamram rengkat bi irang basnong bangin ya bu wai ke jingtho hapok ke DHS bangin ya pan itai doktor badai ban pek yang ka than bi de ban don nakapor sakapor yo kapoi ganu ka emergency case hapok ka siteng mit siteng ya nakali yang jungi ka seng ni dawaru ba kat kum ka jingya LT jungi ni jutip ba hapok ka PSC ka de ban don ka wai ka ambulans ka bakit ikinong armet wala kam de ka ambulans bakit ikinong pang tinreng asyam hang ni pat manta bawat tang ka ambulans bakit ikinong kharu kam don tingane ka de ka syam jinge bakam tam kinong khalai ban suri sep ka kaliru ka de ka bokordit baga jenjar hadu kata-kata bun ki napedeng jong ki driver lani kita rai kali ki don ki balai don ki bomlai tiga ne ngala tikana lupa ka bagabu jing yang ini ki sinong ki badai sagane ka than ti dei na kata kadaw nga karpat ba ini bu ya ki jing tho ban yapan ya ka banengkong kata ka ambulans ban kit ya kita kinong kha lani kinong armet ka baar ka dei ba ki dei ban penbiang no ya ki doktor na du nang ni sakmat ibadai permanen ibandan hagane ka jaka ban pek ya ki breu ki badan kam ki bapang ki basutom jong ne ka than bade ka balai ru ki diben penbiang no ki facilities brokhat ki badan kam apa kan ka PSC khnang baki breu ki nam janjar banagani ka snong kin hablek chagawai pat ka CSC le ka PSC jong ki pat snong tigi jing kerpat jonga namar banga i bagani ka snong kalong ka snong nong kendong ka surok kalong ka barit te hakapang ka sitom lesi nginamla ban penpoi hakapor ka biang tinga kerpat lada jin gani ka PSC hani kala biang nadong sadong ngakermen ba kayo baniarap ya kat ni lane ya ki babun ki balang ki bapang ki basitom nagani ka thain